Ngapdyang sabhaya pi wei pe wei ba pe yakani ka report ka ba minta ka sngi ka khat santrik jaliu hajar arpho katkum ka jing yathu jong ka tanat ba pe ka koit ka khya habro ka wei ka ri India laong ba kibriu ki bayo yakani ka jingpang coronavirus ka batang hapo ka arpsau kanta habro ka wei ka ri India ki don kumba khat wei hajar sanspa arngut kibla khat no laispa arpsan ngut Kijala kiba palat ya ka shipho hajar ngut ha ka jing shakta ha uni coronavirus ki longkum ni harum. Kajala Maharashtra ka de ka wei na kijala ka ba buntam na baro kijala ki bahap hapo kari India. Haba baro ki bayo ya ka ni ka jingpang kilong shilak hinyo hajar khandai spa san prangut Tamil Nadu saup sau hajar hendruspa ndrupuwei Delhi saup wei hajar Shispa Prapuar, Gujarat Arpulai Hajar, Sanspa Saupsau, Uttar Pradesh Khatlai Hajar, Hendruspa Khatsan, Rajasthan Khatar Hajar, Hendruspa Khnaipsau, West Bengal Khatwai Hajar, Prapinyau, Madhya Pradesh Shipau Hajar, Praspa Arngut. De habangi pai patshika jala ki badon hapo ka Shipau Hajar ngut haka jingshakta hauni coronavirus wat ngan pule tangnya kito ki brangdon hapdeng ka jingsha asmar lane aktif kis kita ki jala kilong kumni harum Andaman and Nicobar Island sangut Andhra Pradesh Hajar Henyospa Hendrupsan Arunachal Pradesh Prapsau Bihar Hajar Arspa Andrupuwei Chandigarh Sansau Chhattisgarh Praspa Khnaipuwei Dadra and Nagar Haveli Laipsau Goa Sauspa Khandaipo Haryana Sau Hajar Shispa Khatnyau Himachal Pradesh Shispa Hnyopsau Jammu and Kashmir Hajar Sanspa Khandaipulai Jharkhand Praspa Laipuar Karnataka Hajar Khandaispa San Khandai Kerala Shi Hajar Laispa Saupo Ladakh Sauspa Hendrupupra Manipur Laispa Hendrupunyau Mizoram Shispa Khatwei Nagaland Prapho Odisha Shi Hajar Shispa Khandaipo Punjab Hnyospa Khatnyau Sikkim Hendrupsau Telangana Hajar Sauspa Khatar Uttarakhand Hendruspa Prapsau Habangi pai patshki jala ki bahap hapo North East India ka jala Assam ka de ka wei na ki jala kabla syak ta jor hauni coronavirus haba kibriu ki bayo yakani ka jingpang na po ka jala Assam baro kilong sau hajar shispa khat prangut blak khlatno prangut ki bakot shi hajar khnaispa anrepho bat ki bdangdon menta hapdeng ka jingsha sumar hajar shispa sau phnyongut bat tang menin ka sngi katkum ka jingya thu jong minister Himanta Biswa Sharma laong ba kidon kemba arspa khat prangut kibayo yakan ka jingpang COVID-19 habangi pai patch ke jala Meghalaya kadai ka wei na ki jala ka badu na tam na baro ki jala ki bahap hapo North East India bat baro kibayo yakan ka jingpang kilong saup saungut ki bakoy arap hundrungut bat ki brangsa menta hapdeng ka jingsha sumar kidon satang khat nyaungut te ladangi khenlang baro kibriu ki bayo yakani ka jingpang na ki jala bat ki dawlenong ki bahap hapo kari India ki lakot syaka lailak laipo hajar sauspa arp saungut ki blak khatno khandai hajar sanspa arpho ki bakot silak hendrup khandai hajar henyospa khandai prangut bat ki brangdon hapdeng ka jingsha sumar silak sanpholai hajar shispa hendrungut ladangi khenya ka percentage katkum ka report ba menta ka khat santrik baro ki bakoj na ka ri India ki don kemba san phowei point wei percent ki blak khat ki don tang ar point khandai percent bat ki dang sa menta ha ka jingsha sumar sau phnru point wei percent tika India menta ka don hak kerdan ka basau ha ka jingbun jong ki bayo ya uni coronavirus bat ha ka kerdan ka balai ha ka jingkiu state ka batang hapo ka arp sau kanta ditang kini ki khobor ngin second biang lasai khoble shibun